Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Tap. Ha kawei ka jingjia shah luti, kawei ka khynnah rit kaba dang wan skul ka la shah loit noh ïa ka ksiar jong ka ha kawei ka briew ha Mawlai Nongkwar, Shillong. Ïa kane la ïoh ban ring lyngba ka kor CCTV, ha kaba la ïohi ruh ïa kawei ka briew kaba la bud ïa kane ka khynnah, ha kaba ka la ïakren ruh bad kane ka khynnah, ha kaba ka la tba ruh ïa ka shkor jong kane ka khynnah kum ban leh ban sei ïa kano kano ka tiar kaba sahkut, tangba ka la sei pynban ïa ka ksiar. Bad kane ka la jia ha ka por 2 duna ha ka 18 tarik jong une u bnai. Katkum ka video kaba la ïoh ban ring lyngba ka CCTV kaba la post stet bha ha ki rynsan social media, la ïohi ruh ïa ka jingïakren jong kane ka briew ïa kane ka khynnah rit kumba ka ithuh bha ïa ka, tangba khlem da poi pyrkhat ba ka la nud pat ban luti ïa ka kane ka khynnah rit. Haba pyrshang ban kylli na ki pulit, ki la pyntip ba katei ka jingjia kaba la jia ka 18 tarik, ka la ïohi ba kane ka khynnah ka dang leit phai na skul jong ka, bad ruh ba kam ithuh satia ïa kane ka briew, bad ba kane ka ksiar jong ka ka la ïoh ban tuh ka dei namar ba dei don tang shiliang kata ka ksiar. Tangba hadien pat ba kane ka khynnah ka la sngewthuh ba la jah ka ksiar jong ka, hynrei kane ka briew pat ka la phet noh na kane ka jaka da kaba phet biang shadien. La pyntip ruh ba na ka liang jong ki bahaïing hasem jong kane ka khynnah ki la leit ban ujor da ka FIR ha ka 18 tarik hi ha thanat Mawlai, bad ka jingtohkit ka dang leit shakhmat ban wad ïa kane ka briew, bad ruh ban pynlong ïa ka jingtohkit ba kan leit shakhmat.